Kamot ayu Christmas, bale ya ke Christmas lepen rim na ki rong saw, rong jarngam, uklor, udingkse, Christmas ki baje kumta terter. Kini baro ki klem tho ha ka Bible. Here ya ke jingkha kumno lakha, ha ka shinong ayu lakha kumno uyap, labatai shai ha ka Bible. Here ya ka tarik singkha, tarik singiyap, ka tarik singipat omdon record ha ka Bible. Kumta ki pai Kristan ki kwa banbu ya ka no kasngi, ban kanmao ya ka singkha, jong Jesus Christ ubalong no panim jongi. Christmas kawan na kagantin Chris pat mas. Chris kabamot u Jesus Christ ubalong no panim jongi. Mas pat kabamot kajing kawai kajong try lene ka sacrament lene ka communion. Ya ka Christmas lepen rim na ki rong saw kabal kadeo ya ka snam jong Jesus Christ kabala play halording pna haulum Calvary ban site iki pop jong ka perthe. Ka rong jarngam ka kadeo ya ka jing imbom jukut na Maria ka nela shim na ujai ding ubom ju telor kisla utau ding uding kse bilat ubajarngam sa baro chisnem kaba penisrim ya ka jing im syabom jukut kaba ai da Jesus Christ ya uneu ding kse ubajarngam sa lapenon kam nengkong da Martin Luther haka spa snem kaba khandriu kum uding Christmas kibaji ke penisrim ya ka jing sawa la ne ka jing perta jong ka gospel ka jing im hakeleng ka perthei uklur pat ladangi page na ka Bible ude unong kedaw lenti ya ki riustat syaka-jaka balakha yaw Jesus Christ nila banlong kinong kedaw lenti ya ki briu ki bompat lap yaw Jesus Christ bakin poy siya barkin yo ya kajing imbom jukut kumta ngila banlong ki klur ban kedaw lenti ya kino ki briu siya Jesus Christ ki light spot ka kedaw ba Jesus ulong kajing syai syaka perthei Jesus ong ngalong ujing syai jong ka perthei utabawan bud ya nga unom ya ha ka bedum Harry unyo ya kajing syai jong kajing im. Kijing ai seo bhapat ki kdeo ba ubleul ai seo bha yangi. Ya kajing im da ka bau ai ya ukhon balakha marwe ujong u bansu spa yangi halording phna. Santa Claus pat Santa Claus kade ka kentin Dutch jong gari Netherland. Kabade Santa Claus kabamut ude Saint Nicholas lane ubade bishop jong gari Asia Minor kabade gari Turkey bamenta. Uni bishop ubu pisa hapo stocking bat i ya gane ka pisa ha jingkhang ki briu ki baduk khnang bakin yo ban panon kam haying hasem uni bishop ubasbun ule kumne namarutip pa kine ki briu ki baduk kin sadi maraw yala ki khon jongki sha ki yau di maraw tang namar baki duk khnang bakinom di ya ki khon jongki uni Saint Nicholas ubadi bishop ubu pisa hari umdan ba yo i hakmat jingkhang jongki kumta ki pai Kristan ki panwandor ya Santa Claus ha kapor ba ki penriam Christmas khanang ban penken mau ya ke jing subun ke jong ka Christmas ka basyur ke tang da ka jing penriam da ki decoration light ki gift ki chain thamai Santa Claus Henry Clem Jesus Christ ha ka dunut jongi kalong tang ka festival menta ka jing kali bale ki lekmen Christmas ha ka 8% trik Mrai Desember menshwa ka sngi 8% trik Desember ka de ka sngi le buram ya ka blaze ngi jong ginong rum hadin jong ka mit ka bajrong tam ka ba ki khot menta ka winter solstice kade ka sngi lekmen bar ka sngi shuti jong ginong pagan ki bade ki briu mane sngi hare hadin ba o Konstantin ubade usim jong ke hima rum lokala Kristan ha ka snem lais pa khat RAD ula pelong ya kanim Kristan kum ganim jong ke hima jong rum hare ki nong rum ki de ki ba mane blaze ngi kalong kaba yaki ban yaki culture jongki kumta khnang ban yada lane ban yele prasya ya ka jingej sngi jongki kinong yalam Kristan kibu haka arsan terik kum ka sngi kan ma yaki jingwan long briu jong Jesus Christ syaka perthei haka jaka ban kan mau ya ka sngi bat haka arsan terik Desember lai spa lai penru edi kilas dang ban lekmen Christmas nengkong haka perthei hoi ka 8% trik Desember kamdon ha ka Bible herwe ka de ka sngi ka balaya monlang ban long kum ka sngi shuti tang na ka banta ban lekmen ni ka jingkha yaw Jesus Christ badru ban yele persya ya ka jingej pagan ki ba mane sngi ha ki tu ki por ba manshwa wala kamdon ha ka Bible kum kata ban chong sngi shi sngi bat kan ma burom ya ka sngi khaw Jesus Christ kamlong ka basniu namar ka jingle kemen Christmas kam de ka festival ban mane yo ding Christmas lene ban mane kasngi lene ban mane yan Harry ban mane yo Jesus Christ ban kan ma burom yak jing long wan breu ku jong syaka perthei ban pan im yangi
Ngiron shibon kisngi shuti hagari ke jengi kum ka Independence Day lani ke Army Days yakini kisngi shuti ngikan mau burom ya kino ki riu kraw lani ngikan mau burom ya kano ka kasngi ke bakarpang hari kat no tam ba baro ka perthe kan mau ya ka jingwan long briu jong Jesus Christ hakano kasngi ka bakile ya mon lang kum ka arpusan terik namar habang ikan mau ya kata kamde ka bamut bangin mane ya kasngi namar ka ketin ka ong namar kata wat ai bau no ro un bishar yapi ha ka babam lane ka badi lane shapang ka sngi jing hawai lane unai thamai lane ka sngi sabaton ki balong ka sarngiu ya ki ek ban sawan here ka met ka long jong Chris namar kini baro ka ka sngi shuti ka sngi sabaton ka sngi sunday ki baro bangi shong sngi kum ka sngi shuti kini ki long tang ki sarngiu the reality is Christ kumta habangi lekmen Christmas kamut bangi manei kasngi heringi kan mau ya ka jingwan long breu jong Jesus Christ ki pendon murom yo ble lengba ka jing ai ka jong yu khon jong ban yap ban site ye ki pop ki babelin ka jongi kuble shibun dari biskau tenat ye ne khobor sama share ka